Khublei ïa phi ki viewers, ha kane ka video nga ngan wanrah biang sha phi ha kaba ïadei bad ki khubor lait kam. Kata kaba dei lyngba ka MBMA lane ka Meghalaya Basin Management Agency, kaba ngi ju tip, recruitment 2024, kata kaba dei jong ka post manager IVCS vacancy, kaba don haduh 28 tylli ki post ha ki district bapher bapher, kaba ngan sa pyntip hangne. Te sngewbha ban peit ïa kane ka video khnang ba phin tip haei kita ki post kiba lait na ka bynta kine ki 28 tylli. Te bad lada phi la qualified lane phi la pyndep ïa ka qualification kaba na ka liang jong ka MBMA ka pan ruh, sngewbha ban shim ïa ka lad apply noh na ka bynta kitei ki post. Te hangne ngan pule ïa phi ha kaba ïadei bad kitei ki post. Ka MBMA lane ka Meghalaya Basin Management Agency ka khot online application na ka bynta ka post manager ha ka contract basis on behalf of the respective, kata kaba dei jong ki Integrated Village Cooperative Society lane IVCS. Bad ka last date kaba phi lah ban apply lane ban submit ïa ka application kan dei haduh ka 26 tarik u November 2024. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa ki candidates, khamtam eh kiba la pyndep ïa ka qualification, shim ïa ka lad kabu apply noh shuwa ka 26 tarik u November 2024. Bad ka post nim hangne kaba dei jong ka post manager IVCS lane Integrated Village Cooperative Society. Ka number of post ka don haduh 28 tylli ki post. Bad ki district pat de hangne kin dei kine, kaba nyngkong kan dei hapoh ka Eastern West Khasi Hills District, ka don 15 tylli ki post. Kynmaw bha, hapoh Eastern West Khasi Hills ka don 15 tylli ki post, bad ha Ri Bhoi District ka don 13 tylli ki post. Bad ka age limit hangne ïa ki candidates kiba la dap 18 haduh 35 snem phi lah ban apply na ka bynta katei ki post manager. Bad ka salary hangne kan dei 7500 lane 7500 per month. Bad ka essential qualification lane ka kyrdan pule kaba phi lah ban apply na ka bynta katei ka post manager kan dei ïa ki candidates kiba la pyndep ïa ka class 12 lane degree shajrong lane graduate kaba ngi ju tip. Bad ka experience hangne kan don hi ka experience minimum of 1 year of working experience. La kumno kumno phi dei ban don ka experience khyndiat khynsoit, kata kaba mut shi snem ei ei phi dei ban don experience ha kaba ïadei bad katei ka post manager with existing community based institution or NGO. Bad shuh shuh ruh na ka liang jong ka department MBMA ka pan ïa ka skill required, kata kaba dei jong ki candidates kiba don ïa ka skill kum ka strong written and verbal communication, original and administrative skills. Bad sa kawei ruh computer literates with good knowledge of MS Office, Google Sheet, et cetera should be familiar with records keeping and bookkeeping. Kine ki dei ki skill kiba phi dei ban tip shuh phi leit sha ki organization lane ki village society, phi hap ban don ka strong written bad ka verbal communication ban ai ki kynja meeting ei. Bad phi dei ruh ban nang ïa ka computer bad phi dei ruh ban tip kumno ban buh record. And language prefer hangne kan dei tang ïa ki Khasi, Garo bad Jaintia. Ki dei tang kita hi. And how to apply for the MBMA recruitment 2024. Ïa ban apply na ka bynta kitei ki post jong ka IVCS manager vacancy, phi lah ban click ïa ka link kaba nga buh hapoh ka description box, kan ïalam beit ïa phi sha ka application form bad phi sa lah ban fill up ïa ki details baroh khoit. Te sngewbha ban bud ïa katei ka link lada phi kwah ban apply na ka bynta katei ka post manager. Bad ha ka por ba phi submit ïa ka application, sngewbha ban submit ïa ka ID proof ka jong phi hangne, ka dei mandatorily lane kaba donkam beit. Lada phim submit ïa ka voter ID lane ka ID proof jong phi, ka mut kin ym accept ïa ka application form ka jong phi. Te sngewbha lada phim pat don ID lane phim kwah ban submit ïa ka voter ID ruh, phi hap ban pan da ka headman certification ban pynshisha ba phi dei nangno lane na ka shnong aïu. Bad sa shisien pat na ka bynta ka last date ban shim lane ban pdiang ïa ka application kan dei haduh ka 26 tarik u November 2024 haduh 5 baje janmiet. Bad hadien kata ïoh lehse phi dang kwah ban apply te ym shah shuh mo. Te sngewbha shuwa ban kut katei ka 26 tarik shim noh ïa ka lad ka kabu, khamtam eh kiba dei napoh ka Eastern West Khasi Hills bad kumjuh ruh Ri Bhoi District. Shim ïa ka lad kabu, apply noh na bynta kitei ki post, tang ba phin ïoh rung ha ka post ka mut ka la long secure lane ka la kham shngaiñ ïa nga lane ïa phi ruh kumjuh. Te sa shisien pat nga kitbok kitrwiang ïa ki candidates ki ban sa apply na bynta kitei ki post ba phin ïoh khnang ba phin lah ban trei hok na bynta ka kam. Te shuh shuh hangne ngan pynsngew ïa phi ha kaba ïadei bad ka selection process. There will be a written or assignment and personal interview for the post. Kan sa don ruh ka written test bad kumjuh ruh ka personal interview. But the written test or personal interview will be held conducted by the respective block headquarters. Ïa ka written test bad personal interview kin sa pynlong ha ki block lane ki headquarter jong ka block. Candidate who qualify in the written test will be called for personal interview, which will be held at the district level, which will be conducted by the selection committee headed by the deputy commissioner or additional deputy commissioner of the respective district. Te kino kino ki candidates kiba pass ïa ka written test kin sa shah khot na ka bynta ka personal interview ha kaba yn sa pynïaid bad yn sa long khlieh da u deputy commissioner lane additional deputy commissioner hapoh ki district ki jong phi. Those who wish to apply are advised to go through the MBMA Recruitment 2024 Manager IVCS Vacancy Official Notification. Te ngan sa buh ruh ïa ka link jong ka notification lada phi kwah ban pule details ha kaba ïadei bad kine ki post bapher bapher. Te tang kata hi ha kaba ïadei bad katei ka vacancy jong ka MBMA. Te hangne phin ïohi ka link jong ka Eastern West Khasi Hills ruh ngan buh la ka jong bad ka link jong ka Ri Bhoi District ruh ka don la ka jong hapoh ka description box ka jong nga. Te ki candidates kiba dei na kine ki artylli ki district sngewbha ban shim ïa ka lad kabu, apply noh na ka bynta katei ka kam kaba dei jong ka post manager hapoh IVCS. Te sa shisien pat ïoh lehse phi dang dei kiba thymmai ha ka video bad channel ka jong nga, nga la upload shibun ki employment news ha kaba ïadei bad ki khubor lait kam jong ka state Meghalaya bad kumjuh ruh jong ka central. Sngewbha ban check hapoh ka channel ka jong nga ïa ki employment news lane ki khubor lait kam. Ïoh lehse phi la pynbiang lane phi la dep ïa ki qualification, apply noh lada ka por ka dang biang. Te sa shisien pat khublei shibun, ïarap ïa nga da kaba phi share, like bad subscribe, khamtam eh ïa ki notification lane ki khubor ki ban sa wan ha kine ki sngi, kine ki taïew ki ban nang wan, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka state vacancy lane hapoh ka state Meghalaya kaba ïahap lane kaba ïadei bad ka khubor lait kam. Te khublei shibun sa shisien pat, U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.